Sap jong ka jingeh, sap jong ka jingpang, sap jong ka jingsngewsih u lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. U slap jong ka jingkyrduh, u slap jong ka jingduk, u slap jong ka jingeh, u slap jong ka jingïaleh u lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. Hynrei lada phi don bad u Jisu Khrist, un kdup ïa phi ha ki thapniang ki jong u. Shah ïa lade ha ka jingkdup jong ki thapniang ki jong u Jisu Khrist. Wat lada ki eriong ki erngit kin wan. Wat lada lehse un don u pyrthat lane ka eriong. Wat lada lehse un wan u hap slap. U don uwei uba kwah ban tuh noh ïa ka jingsuk jong u Jisu Khrist. Don tang uwei u jingthaw uba kwah ban tuh noh ïa ka jingsuk jong u Jisu Khrist na nga bad na phi. Ba uta u dei u Soitan. Uta u dei u Soitan. Lane la ka long ba U Blei ha kawei ka sngi un shim noh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi nangne na sla pyrthei. Hangno kein ngin leit ban shong? La ha ka jaka jong ka jingsuk, lane ha ka jaka jong ka jingkordit? La ha ka jaka jong ka jingkmen, lane ha ka jaka jong ka jingsngewsih? La ha ka jaka kaba phin ïoh shongsuk bad U Trai, ne phin leit sha ka jaka jong ka jingkordit jong u bymman? Ka shong ha nga bad ha phi ban rai. Bad ban rai ka dei mynta. Ka rai ban shim ban rai ka dei mynta katba phi dang ring mynsiem. Ban shim ïa ka rai ka dei mynta katba phi dang khih dang ksar. Ban shim ïa ka rai ka dei mynta katba phi dang lah ban sngewthuh. Ainguh ïa U Blei ba phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ainguh ïa U Blei phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar nga kynmaw ha ka kitab jong Amos, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11. U ong ba ki sngi kin wan, ki sngi kin wan ba ngan phah ïa ka jingkyrduh. Ym ka jingkyrduh ïa u kpu lane ka jingsliang ïa ka um. Hynrei ka jingkyrduh ka dei ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad lada phi dang ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei mynta, ainguh ïa U Blei phi dang lah ban ïohsngew. Ki Jiw ki khlem ïohsngew shuh ïa ka sur ka jong U Blei 400 tylli ki snem. Ba ngan ïathuh ïa phi, haba ym ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei 400 snem, ka dei kaei kaei kaba shyrkhei. Ka dei kaei kaei kaba shyrkhei. Ki kulmar jingmut, ki ïaid sharum shaneng, ki ïa kren, ki ïa khana, ki leh shibun kiei kiei kiba bakla, ki leh shibun kiei kiei khlem jingpatiaw. Namar ba U Blei um shym la kren shuh. U Blei um shym la kren shuh. U Blei u khlem phah shuh ïa ki nongïathuhlypa ki jong u ban kren ïa ka khubor. Namar ba U Blei u la dep ban ïathuh ba ngan phah ïa ka jingkyrduh ha ka ri. Ngi ainguh ïa U Blei. Lada phi la ïohsngew shiphew sien ki jingïalap kiba kum kine ha kane ka shnong, ainguh ïa U Blei ba phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ngeit skhem phin ym leit phai thylli haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kan pyndap ïa ki dohnud ki jong phi, kan pyndap ïa ki mynsiem ki jong phi. Ba ngeit skhem kan ai jingkmen ïa phi. Ba phi ïohsngew ïa kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ïa phai bad nga sha kane ka mat pdeng, kane ka janmiet kaba mynta. Ka jingkular ïa kata ka jingsuk kaba bymjukut ka jong U Blei. Ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 27, Jisu u ong kumne: Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai, nga la ïehnoh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Namar kata wat khuslai bad wat sheptieng, ong u Jisu Khrist. Ki kyntien kiba ïeit bha ki jong U Trai Jisu Khrist. Ki kyntien kiba sngewthiang. Ki kyntien kiba pyndap ïa ka mynsiem da ka jingkmen. Ki kyntien kiba pyndap ïa nga da kata ka mynsiem jong ka jingkmen haduh katta katta. Haba nga ïohsngew ïa U Trai Jisu. Namar u ong, namar kine ki kyntien kiba u la kren, wat khuslai, wat sheptieng. Namar nga la ai ïa ka jingsuk ha phi. Kam dei ba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa phi. Ka jingsuk ba ka pyrthei ka tyrwa ka long temporary, para. Ka jingsuk ba ka pyrthei ka tyrwa ka long temporary, ka long tang shipor. Ka long tang shipor ka jingsuk jong ka pyrthei. Bun sien ki briew ki ju ong, ki ju kam trai kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Namar ki kam trai ïa kata ka jingsuk kaba ki ïoh lehse, namar ba la don kali ki ong la kham suk. Phin suk tang shipor, para. Namar ba la don ka mobile phi ong la kham suk ka treikam. Ka mobile tang shipor, para. Lehse phi lah ban ong, oh, namar ba nga la don ka spah nga la kham suk, hynrei nga ong ïa phi ka spah ka dei phi tang shipor, para. Kam don kata ka permanent, lane kam don kata kaei kaei kaba neh junom kane ka jingsuk kaba ka pyrthei ka tyrwa. Para ba ïeit, ngi donkam ïa ka jingsuk kaba shisha. Ngi wad ïa ka jingsuk kaba shisha. Oh, leit sharum shaneng ngi ïakren haba shong ha kali. Ngi leit lynti syngkien, ngi ki bun ki briew ki kren ïa, ani ka jingthait kane ka lynti ka syngkien. Balei? Namar ba ka block palat, namar ba ka sniew palat ka surok, namar ba ka long kumta, ka long kumta. Shibun ki ai jingai daw ki jong ngi ba sngew jynjar sa syrtok ka jingim. Ba ki ju ong, oh, kan jin da la suk lehse la kham heh ka surok. Nga kynmaw mynshuwa dang shna ïa kata ka jingkieng dam. Te kata ka leit ka wan la syrtok sha. Shong block hangtei shiteng kynta teng teng ym lait. Teng teng da mut beh por mut leit jingleit ba donkam ki kam sha Shillong. Haba la mih na ïing da poi ha dam hap jong teng teng 1 kynta, teng teng 1 kynta, teng teng 45 minit. Ka jingsngewthuh kata ka jingim. Nga ju ong, oh, lano tip dep noh kane ka surok dam. Da la dep kane ka jingkieng ha dam, la dep ban shna ïa ka surok, da la poi ha Mawlai mynta pat sa kut sbek ha Mawlai. Ong biang lano tip kane ka Shillong ka jong ngi, lano tip kane Meghalaya jong ngi kan suk ka leit ka wan. Ngi wad ïa ka jingsuk ha pyrthei. Ngi wad ïa ka jingsuk ha pyrthei. Nga kynmaw ïa uwei na pdeng ki MLA barim jong kane ka state ka jong ngi. Kawei ka shnong ka li pan ïa ka surok na u ong. Balei phi kwah ïa ka surok kaba bha? Namar la ïa surok ba bha phi ki briew ki ñiah kali haduh ba la ïa shyrkhei. Da la accident shu ïap ei u ong bha ba phi ïa ïa surok ba khoro khoram u ong. Khnang ban ïa ñiah suki suki ban poi suk sha ïing. Da bha ka surok ruh ym long namar ba ïa ñiah pathar ïa ïap ei ha lynti. Da sniew surok ruh ym long namar ba da ka por ba shitom nang shitom arshah. Ka jingim ha pyrthei ym ju don jingsuk, ym ju don jingsuk. Ki dap da ki jingeh, ki dap da ki jingïaleh, ki dap da shibun kiei kiei kiba ngi ïakynduh ha kane ka jingim ha pyrthei. Teng teng nga ju pyrkhat nga ong ba ha ka por jong ka jingeh, ha ka por jong ka jingjynjar, ha ka por jong ka jingkyrduh, nga ju pyrkhat ïa kane ka jingpyrkhat ha lade nga ong, lano kein ngan lait noh na kine kiei baroh? Lano kein, shano kein ngan ïoh ïa kane ka jingsuk ha kane ka jingim? Shano ngan ïoh ïa kane ka jingsuk? Ngi im ha ka pyrthei para kaba dap da shibun kiei kiei kiba teng teng ngi lynga, teng teng ngi pisa, teng teng ngi lynga balei. Balei kine kiei kiei baroh? Balei ngi hap ban ïaid lyngba ïa kine kiei kiei baroh ha ka jingim? Haba ngi phai sha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi phai sha ki ri kylleng sawdong jong ka pyrthei. Lehse kiba peit lyngba ki mobile phi lah ban ïohi ka don ki jingïaleh hapdeng jong ka Israel bad ki Hamas. Ka don ki jingïaleh hapdeng jong ka Russia bad ka Ukraine. Ka don ki jingïaleh jong kiwei ki ri. Oh, shibun ki thma ki jingïaleh kylleng sawdong. Nga kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. Ha ka pyrthei phin mad ïa ka jingshitom. Hynrei to long shlur namar nga la jop noh ïa ka pyrthei. Ha ki sngi kiba khatduh, la kren lypa da ka ktien ka jong U Blei, kin wan ki thma bad ki jingïaleh. Kin ym sniew kynja ha kiba bun tylli ki jaka. Kynmaw ïa kane para ba ïeit kiba don bad nga kane ka janmiet kaba mynta, kiba sngew lyngba kane ka tyndong pynsawa. Katba dang im ha pyrthei, katba dang im ha pyrthei, kane ka pyrthei kam ai jingsuk ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ym don jingsuk hangne ha pyrthei. Ym don jingsuk hangne ha pyrthei. Ngan sa ïathuh ïa phi balei ym don jingsuk hangne ha sla pyrthei. Kat shaba phai ngi da ka jingsniew suda. Teng teng shu shyrkhei haba pyrkhat ïa ki para ki pyrsa ha ïing. Teng teng shu shyrkhei ban pyrkhat ïa kiba ïeng ha sem. Namar balei ka jingsniew kam dei ban leit wad sha kyndong kynshlur. Ka jingsniew ka don ha kyrpong ïing jong nga bad jong phi. Ka jingsniew ka don ha phyllaw ïing jong nga bad ka jong phi. Ngin ïakren aïu kane ka pyrthei kaba mynta? Ka ong ki kmie ki kpa ki ong, ani nga da khmih lynti ba kan don ka jingsuk, hynrei ym don jingsuk. Ki shnong ki thaw ki wad ïa ka jingsuk, hynrei dap da ka jingïaleh. Ki ïing ki sem ki wad ïa ka jingsuk, hynrei dap da ka jingïakynad. Shano ka jingsuk ka jah? Shano ka jingsuk ka jah ha kine ki sngi? Ym don jingsuk shuh, oh, ka jingsuk ka la phet noh. Ka jingsuk ka la syntuid. Ka jingsuk ka la jah noh. Ka jingsuk ka la rieh noh. Kaei ka daw kaba ka jingsuk ka rieh noh? Ka daw ka long namar ba kane ka pyrthei ka la shlei da ka jingsniew bad ki pop ki jong ka. Nga kynmaw ki por kiba la leit noh mynba nga dang kham khynnah. Ju ïathuh khana ïa nga da i meiieit, da i mama ki jong nga ki ong, oh, mynshuwa da leit da wan mynmiet ym ju tieng. Mynta ha ong se 8 baje, phi se shane lehse da don than da pla. Leit kham sha te ki bynta kiba dei shapoh jong ka surok bah. Oh, kam long kaba shngaiñ ban ïaid ban ïeng. Kynmaw mynshuwa katba nga dang don ha kita kiba 25, 26 snem. Haba nga leit ban na kawei ka ïing jong ki para bangeit sha kawei ka ïing jong ki para bangeit, ki don ki khep kiba nga ju sngewtynnat ban lehkai, nga poi ïing 12 baje nga ïaid ha surok, ym don ba pynwit. Ym don ba pynwit. Mynta ha u ïaid se. Da phim sheptieng, ym don ka jingtieng ïa phi. Dang pule ha ki news kiba bun, ki khubor kiba bun kiba la ai. Oh, ki kmie ki kpa ki la shaniah ïa ki khun, khun kynthei jong ngi ba dang rit ba dang samla lut. Ha ka jingpeit ka jingjngoh jong ki kñi, hynrei u kñi u leh bha, u leh pynban da ki kam kiba be-aiñ ïa ka pyrsa. Hangno kin shaniah ïa kane ka pyrthei? Ka pyrthei kaba ngi im ka la dap da ka jingsniew suda. Ngin ïa kren than ïa ki jingbam ki jingdih. Ngin ïa kren than ïa ki kam sniew kiba ki briew ki leh shimet. Hynrei wat ïa ka imlang ka sahlang, ha ka ïing ka sem la shuh. Ym lah shuh ban shaniah ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi wad ïa ka jingsuk, shano ka jingsuk ka jah. Hynrei ka jingsuk ka la nang syntuid noh. Katba ki sngi ki por ki nang wan ter shi ter. Baroh ngi kwah ïa ka jingsuk. Ym don uwei ruh bym kwah ïa ka jingsuk. Haba ïakren bad ki tymmen ruh ki ong ni, kwah hi ban suk ka leit ka wan. Kwah hi ban suk ka ïoh ka kot. Kwah hi ban suk ha kiwei ki bynta baroh. Hynrei ka jingsuk pat katba ngi nang ïakren, ngi nang ïapyrta, ngi nang ïakhot ïa ka jingsuk, kata ka jingsuk ka dang phet jngai. Kata ka jingsuk ka dang phet jngai. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot. Uwei u briew, u riewspah ha kawei ka sngi. Ha ka jingim ka jong u, u la wad ïa ka jingsuk. U la pyrshang ban thied ruh ïa ka jingsuk. U la pyrshang ban thied ïa ka jingsuk. Nyngkong eh kaei kaba u la leh ka long ba ha ka jingim ka jong u la don ka shi pyllai ka spah lane kyrhai ka spah ha ka jingim ka jong u. Te da u pyrkhat ban thied noh ïa kane ka jingsuk ka jong u ha ka jingim, da kaba u thied noh ïa ka, da kata ka pisa kaba u don. Da ka pisa kaba u don u mut ban thied ïa kata ka jingsuk. Kaei kaba u la leh, u ong, ngan thied noh da ka kali khnang ban suk ka jingim ka jong nga. Ba lada nga don ka jingkhuslai ngan shong ha kali marwei. Oh, ngan leit ngan ñiah da ka kali, ngan leit sharum shaneng ban suk. Nga ïoh ka kali. Phi tharai ka kali ka suk sa? Kam dei kaba suk ïa ka kali. Kam dei kaba suk ban shu don kali. Nda la don sa ka kali nangta u ong, oh, ngan don sa kawei ka kali kaba kham bha shuh shuh. Ngan leit shuh shuh da ka kham long brand ka model. Kumta u la kwah kawei hadien jong kawei. Nangta u shem ba kata ka kali kam ai jingsuk ïa u, u ong ngan tei noh da ka bangla, u ong. Ngan tei noh da ka ïing kaba heh kaba san naduh katta katta. Ba lada nga sngew ba nga lynga ka dei kawei kamra, ngan leit sha katai kawei ka kamra. U la tei ïa kita ki ïing kiba bun mala, ba bun kyrhai ka spah. Hynrei ba khadduh u shem ba kata ka ïing ruh kam ai jingsuk ïa ka jingim ka jong u. Namar kawei pa kawei ka kamra ruh kam ai jingsuk ïa u. U la sdang ban thied ïa kata ka jingsuk ka jong u da kaba u pyndonkam noh. Mo ïa kine ki bynta kiba mynta ki social media. Lehse da nga don ïa ka mobile kaba biang, ngan peit noh da ki news, ngan peit noh da ki entertainment, ngan peit noh lehse da kine ki jingpynsngewbha kiba don hapoh mobile. Hynrei kita ruh ki ai tang shipor. Ha ka por ba u khuslai u peit ïa kito ki comedy, tang shu peit comedy shiphang arphang rukhi, hynrei ynda la kut kato, ka jingmut pyrkhat ka jong u ka la khuslai biang. U ong ngan thied noh da kaei keiñ ïa kane ka jingsuk ka jong nga. U la pyrshang, u ong, oh, ngan shu leit noh lehse, ngan shu shangkai ri noh. Don kiba ong da leit shangkai ri hana kham suk te. Kham suk la shongkai ri. U la shong, u la thied ïa ka ticket aeroplane. Mynta la shong hapoh jong ka aeroplane, u ong lehse ngan ïoh ïa ka jingsuk hapoh aeroplane. Hynrei ynda la hiar na ka aeroplane, u ong pleng ka aeroplane kam ai jingsuk. Te u ong ngan wan da ka jingsngewbha pyrthei mo kumto. Kumba ki briew ki ong lem hangne, da phi khuslai, da phi shu don jingjynjar na, da phi leit noh enjoy noh ba ka pyrthei, leit party noh teng teng. La leit sha ka party ruh, la ïa shad, la ïa kmen, la ïa put hangta, ynda la kut kata, la kut noh ka jingsuk. Ym don jingsuk ka mynsiem. Khuslai biang. Para ka jingsuk jong kane ka pyrthei kaba ngi ïa wad, kaba une u bah u wad, ka dei ka jingsuk kaba tang shipor. Ka dei ka jingsuk kaba ym neh junom. Ka jingsuk kaban kut noh ha ka jingim ka jong u. Ki kmie ki kpa ki ju ong kumne. Phi ba la long kmie long kpa, nga tharai phin ïa mynjur bad nga. Baroh nga ïasnoh ïa mei ruh i ong kumne mynshuwa ïa ngi. Bad mynta ruh kumjuh dang ong hi. Ki kmie ki kpa haduh mynta. Ynda la heh ki khun te. Ynda la heh ki khun te ki ong la suk, ong ki kmie ki kpa. Kylli ïa baroh ki kmie ki kpa kiba la heh khun. Ki ïa suk ne em? Mynshuwa katba dang rit, haduh ka snem lehse ka rta kaba ki don lehse 14, 15 snem. Oh, 8 baje ki la poi ïing, lehse ki shang ma kane ki dang shnang hajan hajan, paralok la ïeit hajan ïing. Ynda la ki la dap pat 17, 18, 20 snem shajrong. 10 baje pat poi ïing, 11 baje pat poi ïing, 12 baje pat poi ïing. Ka kmie ka ban thiah, kpa ban thiah, ban thiah. Ban lei khun pat poi ïing. Jia ïa u khun jong nga. Lehse u don shane, lehse u don shatai, lehse u poi ïa dih bad ki paralok. Lehse u poi shong kyndong, u poi ïa kyllaiñ bad ki paralok ha kyndong. Kmie kpa ki khuslai. Suk sa kmie kpa phi ba don khun ba dang rit. Ba phi ong ynda la heh ki khun nga la suk. Hynrei ki kmie ki kpa mynta ki ong suk ba dang rit ki khun, ki ong suk dang rit ki khun. Namar balei? Ai shadieng ki la kohnguh, ynda la heh pat phin ai shadieng. U ong ap ïa phi ïa kyndong, ap ïa phi ïa kawei ka sngi. Ap ynda phi la kham tymmen. Ap ynda phi la kham tymmen. Ngan sa siew kylliang ïa phi ynda la kham tymmen. Ki khynnah skul mynshuwa ïa la jong ruh nga dang leit skul. Bad ba dang leit klas nga ju pyrkhat nga ong ani, nda la ïoh kam kumno ïoh kine kiwei mo, nga peit utei uwei u la donkam, nga peit utei uwei u leit trei office, utei uwei u leit shane u leit shatai. Nga kylli phi trei ïa u, nga trei kata ka kam, nga don kata ka kam. Nga pyrkhat ani nda la ïoh kam lem trei, la suk mo ka jingim. Pyrkhat nda la ïoh kam la suk ka jingim. Tang ba nga shem pynban ba kam suk. Kam suk ka jingim da wat la phi la don ïa ka kam, phi la don la ka jong ka jingbylla, phi la don la ka jong ka jingïoh, phi la don la ka jong ka jingmih, kam pat suk ka jingim. Kam pat suk ka jingim. Don kito kiba don hapdeng jong ka jingpang ki ju ong kumne, ani nda nga la jem na kane ka jingpang te nga la suk. Tang ba ngan ong ïa phi, nda phi la jem na kawei ka jingpang, sa kawei ka jingpang ka ap. Namar ka pyrthei jong ngi ka dap da ki jingpang kiba har rukom. Nga ju pyrkhat ha ka jingim ka jong nga, nga ju ong kumne, ba lehse nga la lait noh na kine ki jingeh. Ynda nga la lait noh na kine ki jingeh jong ka jingim, ngan sa suk ka jingim. Hynrei phuh seh nga shem ba ynda la lait kawei ka jingeh ka wan sa da kawei pat ka jingeh. Ha pyrthei ka jingeh kam la lait da lei lei ruh em. Namar wat U Jisu ruh u da ong te, ha ka pyrthei phin mad ïa ki jingjynjar, hynrei to long shlur namar nga la jop noh ma nga ïa ka pyrthei. Para, katba phi dang don na pyrthei phin mad ïa ki jingjynjar. Para, katba phi dang don na ka pyrthei phin mad ïa ki jingeh. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ka don ka jingkyrmen pat ïa ngi kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Ka don ka jingkyrmen ïa kita kiba don ïa U Khrist Jisu ha ka jingim ka jong ki. Nga kwah ïa kaba ngin ïa pynleit jingmut shuh shuh sha kane ka bynta ba don bun ki briew kiba wad. Don bun ki briew kiba wad ïa ka jingsuk da ki rukom kiba bun. Don kiba wad ïa ka jingsuk, lehse ki ong, oh, ngin wad ïa ka jingsuk. Hei, da kaba ngi don ïa kane, ngi don ïa katai, ngi leh ïa kane, ngi leh ïa katai. Ha pyrthei ngan ong para, ym don jingsuk kum kata. Ym lah ban ïoh ïa kane ka jingsuk hangne pyrthei. Don kiba leit wad da ka jingsuk ha pyrthei, kiba wad tu briew mynne. Don kiba wad lehse da ka pisa ka tyngka da ka spah ka jingdon. Kumba leh tu briew mynne. Don lehse kiba ong ngan khih noh lehse da ka jingdon jingem kiba nga donkam. Don kiba ong ngan shna da ka ïing. Hynrei ngan ong ïa phi, don sa ka jaka kano a kar phi don. Don sa ka ïing kano phi mala phi lah ban tei. Hynrei ngan ong ïa phi, ha kawei ka sngi, ha kawei ka sngi ka jingim ka jong nga bad jong phi kan kut hangne ha pyrthei. Ba ha kawei ka sngi ngan ong ïa phi, wat la phi la dep tei, phi la dep thied ïa kita baroh, ka jingim ka jong phi kan khuslai biang sa shisien. Namar katba dang don ha pyrthei ngim ïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha ha ka dohnud ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. U baduk u ju ong, nang la ïoh spah trai la suk. Ha kuli ïa baroh u baduk uba la ïoh spah la suk. Kynmaw iwei i mei, iwei i jingïathuhkhana. Iwei i mei i ong, ani ngan da lah riewspah te ngan sa suk bha ka jingim. I la leh kumno, oh, i la trei shitom, la kamai shitom. Te i la pynlang ïa kata pisa ka jong i shi khung shisha. I la pynlang pisa shi khung shisha. Ha kawei ka sngi i la ong ba i la thiah mynmiet. I la buhrieh bha ïa kata ka pisa shi khung hapoh ka thiar kba. Namar pat don bank mynshuwa mo. La buhrieh ïa kata ka pisa shi khung hapoh ka thiar kba. I la tap da u kba, shi mynta la thiah mynmiet. Kpa ka khrat, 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 ïa ong. Oh, ni uwei te uta. Uwei te uta, ïa ong, bro, ïa uta ba la wan ha ïing, ïa ong. Nangta ba dei sa shiphang mar syn wiar u ksew, i mih khongoi na jingkhang ïit, ïa don mano ruh mano ba kum prong ïa ka ïing. Ïa sngew sa shiphang, bro, shi miet kumta. Ïa sngew ba ïaid ka khnai, ïa sngew ba wan, ba wiar u ksew ruh ym long, ym ïoh thiah, ym ïoh dem. Katba dang duk i ong da la riewspah, na sien sa suk, hynrei em, da la riewspah ruh ym suk para. Ym suk kane ka jingim ha pyrthei, kam don jingsuk kaba kum kata. Shisha ha kane ka pyrthei ka jingroi jong ka jingstad. Ka jingkiew jong ka jingstad, ba ka jingroi ka jingstad ka la pynsuk. Ka jingdon jong ka mobile ka la pynsuk. Ka jingdon jong internet ka la pynsuk. Ka jingdon lehse jong kiwei pat ki bynta, lehse lah ban ong ka jingdon jong ki bank, ka jingdon jong ki kali, ki motor, ki aeroplane, ki train, ka la pynsuk ïa u briew. Ngan ïathuh ïa phi mynshuwa, nga kynmaw ba nga dang kham rit. Ha ka por ba don ba khlad kiba ïeng ki ong ïa nga, kylli pyntip lem shatei shapoh Umden Airport. Hap dei sah miet. Hap dei sah miet. Balei? Namar ba ym don kali te, don kali tang kawei kaba leit ba poi haduh ha shnong jong i mama. Nalor kata ban poi shatai ruh ym poi, poi tang haduh Ïew Umroi. Ïew Umroi mynshuwa phi tip. Te ynda la poi ha Ïew Umroi hap ïa kjat nangto shaduh i mama. Kumba shi kynta, shi kynta tam ïa i. Hap sah miet ban poi sha ïing jong i mama. Mynta pat da ïap briew phi leh kumno? Ym donkam shuh ban leit, ym donkam shuh pynlut bai kali. Phah di message, phone, na ka phone call jong phi shiteng kata la dep baroh kylleng sawdong ka pyrthei. Wat ki don sha America, ki don sha kawei pat ki bynta jong ka ri India, ki don hangno hangno jaka, tang shiteng kata la dep pyntip lut. Mynshuwa ngi leh aïu? Pyrthei kaba mynta, oh, ka la suk shisha. Online shopping ruh ka don ha kti jong nga bad jong phi. Phi donkam leit thied jaiñ sha ïew, phi donkam leit thied juti, mynta ym donkam shuh. Mobile lei ki ong ym donkam ban thied mobile shuh, na ïew namar tad na poh mobile. Juti ka jaiñ ym donkam shuh ban leit sha ïew namar ka tad na mobile. Khamtam lei mynta Diwali ma, Diwali offer ki ong, hapoh Flipkart, hapoh Amazon, ki leh kumno ki pynlut por tang kumba 15, 20 minit. Ki leh ïoh jied katba mon, ka tiar ka la poi ha ïing. Light ka bai kali, light lut ka bai sngi, light duh nong ka bai leit bai wan, light lut na dong sha dong, light bai ja, light bai doh. La poi ha ïing, 430 tyngka i bai kali jong utu nongpynwanrah. La poi ka tiar ha ïing, nalor kata ba ka ïoh tad. Ani ka pyrthei ka jingsuk shisha. Ka jingsuk shisha. Kata ka dei ka jingsuk kaba ngi peit ïa kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Ngi sngew kumba ka suk bha. Ngi sngew ba ka la suk shisha, la pynsuk shisha ïa ngi ki liang baroh. Mynshuwa kynmaw haba nga dang pule shatei shapoh Kerala. Te ban leit sha Kerala hap kit pisa ha pla. Namar balei? Jynjar mo, da kumno yn phah pisa na ïing, mynshuwa dang jynjar hap phah lyngba ka post office, kan da poi ka post office shim por haduh ar taïew lai taïew, kit pisa ha pla por balei. Namar nga pule sha Kerala. Te ynda la kit pisa ha pla mynmiet nang ïoh thiah. Namar balei bun nongtuh ba trei. Bun nongtuh ba trei. Te tang wan uwei u briew ba ïaid ka shkor ka long kum ka shkor siar mo. Ïohsngew ba don ba ïaid la kum peit ïoh ding nongtuh ne kuloh ïa ka pla jong nga. La buhrieh ka pisa, khyndiat hapoh muja, khyndiat hapoh pla patlun, khyndiat ha pla sabti, khyndiat la buhrieh shane shatai, ani ka jingbuhrieh ka pisa ka bym kai shuh. Mynta pat da leit ym donkam shuh. Ban rah pisa ha pla, rah tang iwei card ATM la poi lut. Da phim don card ATM ruh la biang mynta Google Pay la poi. Kaba baroh kawei ka ri India ym donkam ban rah pisa. O ka la pynsuk shisha kane ka jingim. Te ma kylli pat ïa baroh kiba la pyndonkam ïa kine ki bynta. Hato ka suk mo ka jingim? Hato ka suk shisha mo? Hato ngi suk shisha mo kane ka jingim? Para kine baroh kiba ngi ïakren naduh mynne ki jingpynsuk jong kane ka pyrthei. Ki dei temporary, ki dei tang shipor. Ki long tang shipor kine baroh. Ha kawei ka sngi haba kut ka jingim ka jong nga bad jong phi, haba kut ka jingring mynsiem jong nga bad jong phi, kine kin kut lang bad nga bad phi. Ngin kut lut baroh. Ngin ym lah shuh ban ïoh ïa ki. Ngin ym lah ban kam trai shuh ïa ka GPay ynda phi la ïap. Phi lah sa ban kit ïa ka GPay jong phi ynda la ïap. Phi lah sa ban kit ïa ka ATM ka jong phi ynda la ïap. Phi lah sa ban kit ïa kata, mo, ïa kita ki jingdon jingem jong phi, ka mobile ka jong phi, ka SIM card jong phi, ka internet ka jong phi ban kit ynda phi la ïap. Ym lah. Ym lah. Kine baroh kine kut bad nga phi ha ka sngi kaba ngi kut ban ring mynsiem hangne ha sla pyrthei. Namar kata ka jingkylli kaba sah ïa nga bad phi ka long kumno ban ïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Kumno ban ïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Namar ka phang pring ka jong nga ka dei ka jingkular ïa ka jingsuk kaba shisha. Para mynsiem kaba kordor. Tang kawei, ba tang ha uwei lah ban ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha. Bad ïa kane ka jingsuk kaba shisha kaba ka ktien ka jong U Blei katkum Ïoannis ka lynnong kaba 14 dkhot ba 27 ba ngi la pule mynne. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi, ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi, ong U Jisu Khrist. Hangno kein lah ban shem ïa kane ka jingsuk kaba shisha? Lada ka ATM kam ai jingsuk ba shisha, lada ka mobile, ka internet kam lah ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha. O, lehse lada kine kiei kiei kiba ngi don ha ka pyrthei kim lah ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha. Nangno pat te, hangno pat te ngin ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha? Ka Baibl ka kren shai. Te U Blei ka jingsuk un pynlwet jin ïa uta u Soitan ha ki kjat ki jong phi, ong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 16. Ong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 15 ka dkhot ba 33 ruh kumjuh. U Blei ka jingsuk un da ai ïa phi ïa ka jingsuk. 2 Thessaloniki ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 16. U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi. Hangno kein ngin shem ïa ka jingsuk, para? Para ba ïeit kiba don ha kane ka shnong ha Mawlyndep, ïoh lehse phi la wad jingsuk na kane ka pyrthei. Para phi ruh kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei hangno hangno phi don, lehse phi la wad jingsuk na ka spah, na ka jingdon jingem. Phi la phi pyrshang katba pyrshang, leh katba phi leh, ym don jingsuk ba shisha ha kane ka pyrthei. Kawei ka sngi phin khuslai, kawei ka sngi phin ïam, kawei ka sngi phin pang, kawei ka sngi phin mad ïa ka jingeh, kawei ka sngi phin mad ïa ka jingeh. Kynmaw tang kawei ka jingsuk kaba shisha kaba ka Baibl ka kren ba ka dei ha U Jisu Khrist. Jisu Khrist. Isaïah u ïathuh ha ka lynnong kaba 14, kitab Isaïah. La khot kyrteng ïa u, la ai kyrteng ïa u, uta u Prince of Peace. U Syiem ka jingsuk. U Syiem ka jingsuk. Phi wad ïa ka jingsuk kaba shisha. Ka don tang ha U Jisu. Ka don tang ha U Jisu, para, ka jingsuk kaba shisha. Lehse don ma nga ma phi ruh kiba la long lem ba long ma nga, ba la wad ïa ka jingsuk na kane ka pyrthei kiba bun tylli ki rukom. Hynrei ngan ong ïa phi, dei tang haba nga shem ïa U Jisu ka don ka jingsuk ka mynsiem ka jong nga. Ba kane ka jingsuk kaba U Jisu u ai, sngap ban ïathuh ïa phi. U Jisu u khlem ong haba phin ïoh ïa ka jingsuk ka jong nga ka mut phi la laitluid ki jingeh. U khlem ong kumta. U khlem ong kumta. Ïoannis ka lynnong ba 16, ka dkhot kaba 33 u ong, ha ka pyrthei phin mad ïa ka jingjynjar. Hynrei to long shlur, nga la jop noh ïa ka pyrthei. Ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa phi. Tang ba ha pyrthei phin mad jingjynjar. Ka jingsuk jong U Jisu ka long kumno, sngap ïathuh ïa phi. Ka jingsuk ba U Jisu u ai ka long kumne. Khlem kular ïa ka jingsuk kaba khlem jingjynjar, khlem jingeh. Khlem kular ïa ka jingsuk kaba ngin lait noh na ki jingpang ki jingshitom. Khlem kular ïa kita baroh. Hynrei kular ïa ka jingsuk, ba ka jingsuk ka jong U Jisu ka dei hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingduk, hapdeng ki jingkyrduh, hapdeng ki jingbylla sngi, hapdeng ki jingïatrut ïa ka dieng ka maw, hapdeng ki jingïaid jingtrei shitom, hapdeng ki por jong ka jingeh, ha ka rai heh, ha ka rai dam, hapdeng ka umsyep, hapdeng ka jingpynmih ïa ka snam na ka met ban trei shitom, hapdeng kata U Jisu u ong, ngan don ryngkat lem bad phi. Ngan ai ïa ka jingsuk ka jong nga, ba kata kaba ngi khot ïa ka, ka jingsuk ka jong U Jisu Khrist. Ka jingkylli ïa phi para baieit ka long, phi ïoh ne em ïa kane ka jingsuk jong U Jisu? Phi la shem ne em ïa kane ka jingsuk jong U Jisu haba phi mad ïa ka jingeh? Ka don ne em ka jingpalei mynsiem, ka jingsuk mynsiem, phi don ïa ka jingpang? Bun ki briew ba nga la ïakynduh, ba nga la duwai, kiba bun ki khun jong ki para bangeit, ki para bangeit, ki paralok, ki parajor, kiba don hapdeng jong ka jingeh. Mynnin mynmiet ruh nga la poi sha ïing ha ka por 10 shiteng mynmiet, nga ïoh ïa ka phone call. Phone call kaba ïathuh, oh, ka don ka jingjia ha ka ïing ka sem, duwai lehse lem se pastor hangta ka jong ka ïing ka jong nga. Nga la ïashong bad ki 11 baje mynmiet ban pynduwai ïa ki ha ka phone. Ka khuslai ka mynsiem, nga ong ïa ki, wat khuslai, Trai tip kumba. Lada phi la shem ïa ka jingsuk jong U Jisu Khrist dei, hapdeng ki jingeh ka don ka jingpalei mynsiem. Hapdeng ki jingpang ka don ka jingpalei mynsiem. Namar ka jingsuk ka jong U Jisu kam wanrah ïa kata kaba ngi khot ïa ka ka jinglong disorder lane ka jingkulmar jingmut. Hynrei ka jingsuk ka jong U Jisu Khrist ka wanrah ïa ka jingpalei mynsiem. Ka pynpalei ïa ka mynsiem. Ka ïarap ïa nga phi ban ong, ngan ym khuslai namar nga don ryngkat lem bad phi. Wat ym sheptieng namar nga long diengduh bad u shanduh u jong phi. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan long ryngkat lem bad phi. Kane ka dei ka kyntien kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. U Jisu u bat ïa u shabi jong ka jingsuk. Ba lada phi kwah ïa ka jingsuk kaba shisha, ka jingkular jong kane ka jingsuk kaba shisha, lada phi kwah ïa kata, ka dei tang ha U Jisu Khrist. Tang ha U Jisu lah ban shem ïa ka. Pastor jong phi ha ki balang kin ym lah ban ai. Ki tymmen basan jong phi ruh kin ym lah ban ai. Ma nga ngan ym lah ban ai, mano mano ym lah ban ai ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Ka shnong ka thaw, ki lok ki jor kin ym lah ban ai. Kiba ha ïing ha sem kim lah ban ai, para. Ka jingsuk kaba shisha dei tang ha U Jisu. Tang ha U Jisu phin shem ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Ka jingkylli kaba nga hap ban kylli biang ïa phi sa shisien ka long, phi la shem ne em ïa une uba long U Trai jong ka jingsuk? Phi la ïakynduh ne em bad u ha ka jingim ka jong phi? Phi la mad ne em ïa kane ka jingsuk ka jong u? Ha ki por kiba la leit noh, haba ka don ka ha ka pdeng ka jingtynjuh jong ka jingim, ki khep ki wan, ki por ki wan, ba nga la sngewduh jingkyrmen. Hynrei ba nga phai sha une u Syiem jong ka jingsuk, u pynpalei ïa ka mynsiem ka jong nga. U ai ïa ka jingtngen. U pynkynmaw ïa nga, u ong, wat la me ïaid lyngba ka them ka syrngiew jong ka jingïap, nga don ryngkat lem bad me. Kam pher kano ki jingeh kin eh, kam pher kano ki jingjynjar kin wan, kam pher kano ki dieng sympat kin sympat ïa me, kam pher kano ki dieng tyndung kin tyndung, kam pher kano ki thar ki shah ha ka met ka jong me, hynrei kynmaw, haba me don bad u Syiem jong ka jingsuk, un ai ïa ka jingsuk, un ai ïa ka jingpalei ka jingim ka jong phi. Para, kane ka dei ka jingshisha kaba ngim lah len ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ba lehse lada phi dei kiba pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ki dkhot kiba nga la ïathuh ïa phi mynne shakhmat baroh, kiba nga la sot beit na ka ktien ka jong U Blei kaba kren ïa nga bad ïa phi. U Jisu u long Syiem jong ka jingsuk. U khlem kular ba ka jingim ka jong nga jong phi kan dei kaba lait na ka jingeh. U khlem kular ba lada phi wan sha U Jisu phi la shong ha paradise hangne ha pyrthei, em. U khlem kular kumta. Ha pyrthei phin mad beit ïa ka jingeh. Hynrei ka paradise ka dei ïa kane ka jingim ba ngi la leit noh nangne na sla pyrthei. Ka jingsuk ka dei ïa kata kaba ngim pat ïohi. Ki khmat kim pat ïohi mynta. Oh, hooid, hangne ha pyrthei pat, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingpang, ka mynsiem ka sngewpalei. Namar u Paul u ong sha ki nong Kolosai, te ka jingsuk ka jong U Blei kan ri jai jai ïa ki mynsiem ki jong phi ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka shithi sha ki nong Kolosai ka la kren da u Apostol Paul ïa kine ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei ban pynkynmaw ïa ngi ba une u Syiem jong ka jingsuk u lah ban ai ïa nga bad ïa phi ïa kata ka jingsuk bad ka jingpalei ka mynsiem. Kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, Gospel Mathaios. Mynba U Jisu u dang don ha sla pyrthei bad la ki synran, ki la ïakiew ha ka lieng ban ïaid sha shiliang jong kata ka duriaw. Katba ki dang ïashong ha kata ka lieng, kine ki synran ki jong u ki ïadon lang ha kata ka lieng. Oh, katba ki dang ïaid ha kata ka jingïaid lynti ha kata ka lieng ka jong ki, kumno kumno ka la khie ka eriong-bah hangta. Oh, ka eriong-bah ka la wan. Hynrei U Jisu pat u la ïohthiah namar ka kam ka jong u, ka ministry ka jong u ka dei kaba eh. Kumta haba u poi ha ka lieng u la thiah lyngngai ha ka bynta kaba shapoh jong ka lieng. Kata ka dei ka Baibl ka kren, Gospel jong u Mathaios, sa pule ma phi, shem ïa kata. Te u la ïohthiah lyngngai ha kata ka bynta jong kata ka lieng. Katba u dang ïohthiah kumta ki synran ha kata ka lieng, ki la ïakhuslai, ki la ïalynga, ki la ïapisa. Te na pdeng jong ki kiba la duh jingkyrmen. Ki la duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. Kumta ha ka jingkut lad ka jong ki, ki la leit wad ïa U Jisu Khrist, ba ki ïohi U Jisu ba u ïohthiah lyngngai. Ki ïohi U Jisu ba u thiah lyngngai, ki ong, me ïohthiah lyngngai hangne. Mem ïohi ba ka lieng ka la jan ngam noh. Mem ïohi ba ka lieng ka la jan ngam noh. Me ïohthiah lyngngai hangne. Kata ka dei kaba kine ki synran ki jong U Jisu Khrist ki la wan sha U Jisu Khrist bad ki la ong ïa u, ko Jisu, mem ïohi ba kane ka lieng ka la jan ngam noh. Ko Jisu, mem ïohi ba kane ka lieng ka la jan ngam noh. Jisu u la khie na kata kaba ïohthiah ka jong u. U la peit sha ka duriaw, u la peit sha ka jingkhih phalot, u la shu kren ïa kane ka kyntien, u ong, long jai jai. Long jai jai. Haba U Jisu u kren ïa kane ka kyntien shisien kren, ka duriaw ka la jai jai. Ka jingkhih phalot jong ka duriaw ka la jai jai. Ka eriong ka erngit ka la jai jai. Para, kam pher phi don ha ka lieng kaba la khih phalot. Kam pher lehse phi la don ha ka lieng kaba la shah khynñiat ha kita ka eriong ka erngit, lane kaba la shah pynkhih win ha kata ka eriong ka erngit. Lada phi don bad U Jisu ha ka lieng, U Jisu un pynjai jai ïa ka eriong. Phi tip balei U Jisu u thiah lyngngai kata ka jingkhih phalot jong ka duriaw? Phi lah ban thiah lyngngai trai shuh ba phi shong ha kali, u nongñiah kali u pynphai ïa ka kali shiphang sha kadiang shiphang ka mon, ka khih shiphang sha kadiang shiphang sha ka mon, shiphang la poi la draw S hapoh surok baroh kawei. Nga trai ngam nud phi ban shong kumta ka kali. Ngam nud ban shong kum kata ka kali. U Jisu u thiah lyngngai katba ki synran ki la ïakhuslai. U Jisu u thiah lyngngai katba ki synran ki dang ïakhuslai. Ka jingkylli kaba nga kylli, balei U Jisu u leh bym patiaw? Hato u kyllut? Hato u matlah? Hato um ïohsngew? Kam dei kumta. Balei pat U Jisu u thiah lyngngai kumta haba u ïohi ba ka long kut kata ka jingjia? Balei pat U Jisu um patiaw haba u ïohsngew kata ka jingkhih phalot jong ka duriaw? Ka lieng ka la jan ngam, ki synran ki ong. Tang kawei ka daw nga kwah ban ïathuh ïa phi, pran pran ban ïohsngew ïa ka. Ka daw ka long namar u shna ma u, lane ka eriong ka erngit, ka duriaw, ba kiei kiei baroh kine kiba la thaw da ka kti Blei ka jong u. Kine kiba la thaw da ka kti Blei ka jong u. Khuslai la ïa u. Khuslai la ïa u ïa kata kaba la thaw hi da ma u te. Shisien ïeng U Jisu na ka lieng kaba u thiah. Kren ïa ka eriong, kren ïa kata ka duriaw. U ong, to long jai jai. Kumta ki la long jai jai. Kumta ki la long jai jai. Ki synran ki sdang ban ong, uei une? Uei une? Wat ka eriong, wat ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u. Para, kam pher. Lada phi don bad U Jisu ha ka lieng dei kam pher ka khih phalot ka duriaw. Phi don bad U Jisu ha ka lieng dei kam pher wat la ka eriong ka erngit ka beh. Namar U Trai un ong long jai jai, baroh kin long jai jai. Ka don ka jingsuk bad U Trai, para. Phi la shem ne em ïa une U Trai jong ka jingsuk ha ka jingim jong phi? Nga ainguh ïa U Blei. Ki synran ki khlem wad ïano ïano ha kata ka por. Ki khlem kynmaw ïa u nongïalam balang. Ki khlem kynmaw lehse ïa ki blei thaw ki jong ki, kiba lehse ïa ki don kiba mane mynshuwa. Ki khlem kynmaw lehse ïa ki nongïarap. Ki khlem kynmaw ïa ki nongkhan ki nongkñia. Ki khlem kynmaw ïa kita ki nongleh pyrthong. Ki kynmaw ïa U Trai ba u thiah lyngngai ha ka bynta kaba shapoh jong ka lieng. Ki leit wad ïa U Trai. Ngi pat ngi kynmaw ïa kano ha ka por jong ka jingjynjar? Ngi kynmaw ïa no ha ka por jong ka jingpang ka jingshitom? Bun na ngi ha ka jaka ban kynmaw ïa U Blei, ngi kynmaw ban ïa kiei jong kane ka pyrthei. Ha ka jaka ban wad ïa ka jingsuk ka jong U Blei, ngi wad ïa ka jingpynsuk jong kane ka pyrthei. Dei hangta kaba ong ïa phi mynne ngim ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha ka jong U Blei. Jisu u tyrwa ïa kane ka jingsuk, u ong, ïa ka jingsuk ka jong nga, nga la ïehnoh ha phi. Nga la ïehnoh ha phi, Jisu u ong, u la dep ïehnoh. Shuwa ban kiew noh sha bneng u la ïehnoh ïa kane ka jingsuk. Ba lada ngi kwah ban ïoh ïa kane ka jingsuk, ka dei ban ïoh ïa u Jisu Khrist. Ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi, ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ïa phi. Shuwa ba ngan poi artat sha kaba kut jong ka jingkren, nga don sa iwei i jingïathuhkhana iba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Jingïathuhkhana la ong kumne. La don uwei u syiem uba khraw. Une u syiem uba khraw. O, u la don shibun ki shakri ki shakor ha ka ïing ka jong u. Ba long ba u la pyrshang ban wad ïa ka jingsuk ka mynsiem ka jong u. Ym ïoh. Te kata ka sngi u la ong ngan wer noh da ki nongdro jingdro namar u dei u briew ba ïeit ba ïa ki jingdro. U la wer ïa kita ki nongdro baroh ki artist ba ngi khot ïa ki mynta. U la wer ïa baroh ki nongdro ha ka hima ka jong u, u ong, dro ïa ka jingdro kaban ai jingsuk, ai jingpalei ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad uno uno ba lah ban dro ïa kata ka jingdro ngan ai khusnam ïa u, u ong u syiem. La wan kita ki artist baroh, uwei hadien jong uwei ki la ïeng, ki la ai kata ka jaka ba la ai kita ki jingjaka ban dro, ki la ïa dro uwei hadien jong uwei. Syiem hadien ba la dep kita ki jingdro baroh u la sdang ban ïaid kawei hadien jong kawei. Peit ïa kawei ruh em, peit ïa ka ar ruh em, peit ïa ka lai ruh em, peit ïa ka saw ruh em. Ha shuwa ban poi sha kaba kut jong kata ka jingïaid lynti ka jong u ban peit ïa kita ki jingdro baroh, u ïohi ar tylli ki jingdro kiba itynnad bha, kaba la ktah bha ïa ka jingpyrkhat ka jong u. Hynrei na pdeng kita ki ar tylli ruh ka dang don sa kawei kaba kham itynnad shuh shuh. Ba kata ka jingdro baroh, kaba nyngkong kata kaba u la kham itynnad shuwa nyngkong, lane kata kaba don ar tylli hangta u la peit shuwa ïa kata kawei ka don ka wah, lane ka don kata ka um, bad hadien jong ka um ki don ki plang kiba jyrngam, nangta ki don kine ki langbrot harud jong ka um, nangta ki don u briew ba shong harud jong kata ka um, uba don bad ka lieng, nangta ki don kiba rah ïa ki jar, ki don ki briew kiba sait jan, kumta ter ter. Bad ka don ka suiñ bneng kaba shai, ka don ka sngi kaba shat hangtei ïa suiñ bneng. Ka la pynitynnad shisha ïa kata ka jingdro. Une u syiem u ong wat kata ruh ym pat sngewhun ka mynsiem jong nga. Pat sngewsuk na kata ka mynsiem, pat hun na kane ka jingdro. Te u plie sa ïa kata kawei ka jingdro kaba khatduh. Nga plie ïa kata, u la ïohi. Nga sngewpeit ïa kata ka jingdro. U la ïohi shuwa ïa u pyrthat. U la ïohi ïa ka jingïongreiñ ka suiñ bneng. U la ïohi ïa ki lyoh kiba dum. U la ïohi hangta ïa kita ki pyrthat kiba la dro ha kata ka jingdro. U la ïohi ïa ka bneng kaba dum tliw tliw. U ïohi ruh kumjuh ïa ki dak jong ki slap kiba hap nangtei. U la peit shapoh jong kata ka jingdro, u la ïohi ka don kawei ka, ka nongkumno, ka don kawei ka ranab kaba khraw. Ka ranab kaba khraw kaba don hangta ki phlang ki skut. Ka don sa kawei ka um kaba noh nangta kum ka kshaid. Nangta la don shibun, nangta u ïohi ki synrang maw, u ïohi ki dieng kumta ter ter. Te u la ong ka jingsuk aïu kum kane? Ka jingsuk aïu kum kane? Don jingsuk sa kum kata. Ka suiñ bneng kaba dum tliw tliw. Ki pyrthat nangta ki don. Nangta pat de don sa kita kaba ong mynne sa shuh shuh shakhmat. Ki don sa kita ki synrang maw, ka jingïajakhlia jong kita baroh. Don sa ka kshaid, ka kshaid kam ju ai jingtngen, ka kshaid ka buh ïa ka jingma. Kumno kane ka jingsuk? Sdang ban peit biang ïa kata ka jingdro. Hapdeng jong kata ka jingdro, hapdeng jong kata ka ranab kaba khraw, ka don kawei ka dieng, lane don uwei u dieng. Uta u dieng dei uba noh shatei sha tbian, lane u noh shapoh jong kata ka ranab kaba khraw. Ba long kumba ïajan jong kata ka kshaid kaba noh nangtei. Nangta hapdeng jong uta u dieng, u la peit bha balei u dro ïa une u dieng. Don sa iwei i skum sim hangtei jong uta u dieng. Ha ki tlot jong uta u dieng la don sa iwei i skum sim. La don sa iwei i skum sim. Bad hapoh jong ita i skum sim la don iwei i khun sim iba rit. Bad kawei ka kmie jong ita i sim hangta. Bad u la peit ïa kane ka dur. U la peit ïa kane ka jingdro. U la ong, napdeng ki jingdro baroh, kane ka jingdro ka la ai jinghun ïa nga. Kumno ka ai jinghun kata ka jingdro? Namar u ïohi ïa ita i sim. U ïohi ïa ita i sim iba rit bad ïa kata ka sim kmie hangta. Ba hapdeng jong kata ka jingïongreiñ ka suiñ bneng, hapdeng jong uta u pyrthat, hapdeng jong uta u slap, ka kmie ka kdup ïa ita i sim ha ki thapniang ki jong ka. Ka kmie ka kdup ïa ita i sim khun ha ki thapniang ki jong ka. Oh, ka jingpalei mynsiem, u ong. Ki khun ki don hapdeng jong ka jingpalei mynsiem. Namar ba ka kmie ka kdup ïa ki ha ki thapniang ki jong ka. Para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta, shah ïa lade ha ka jingkdup jong ki thapniang ki jong Jisu Khrist. Wat lada ki eriong ki erngit kin wan, Wat lada lehse un don u pyrthat lane ka eriong. Wat lada lehse un wan u hap slap, slap jong ka jingeh, slap jong ka jingpang, slap jong ka jingsngewsih. U lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. Slap jong ka jingkyrduh, u slap jong ka jingduk, u slap jong ka jingeh, u slap jong ka jingïaleh, u lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. Hynrei lada phi don bad u Jisu Khrist, un kdup ïa phi ha ki thapniang ki jong u. Bad shisien ba u kdup Jisu ha ki thapniang ki jong u, kynmaw ïa kane kawei, phin shem ïa ka jingsuk kaba shisha. Phin shem ïa ka jingsuk kaba shisha. Ïa kane, uwei u briew u la mad ïa kane. Uta u briew u la ong ba u la pyrshang ban wad ïa ka jingsuk kylleng sawdong. U la leit ban wad shane shatai. U la pyrshang da ki briew stad jong ka pyrthei. U la pyrshang ban peit lehse sha ki jingsngewbha jong ka pyrthei. U la pyrshang ban peit ïa ki jingmyntoi kiba lah ban ïoh na ka pyrthei. U la pyrshang ban peit sha ka jingïoh jingkot. U la pyrshang ban peit ïa kiba bun ki bynta. Hynrei ba khatduh dei tad haduh ba u shem ïa u Jisu Khrist. Tad haduh ba u shem ïa u Jisu Khrist. Une u briew une ba la shem ïa u Jisu Khrist, u ong, nga la shem ïa ka spah kaba kordor eh ha ka jingim ka jong nga. Nga la shem ïa ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ban ai baroh shi katta. Nga la wad, nga la pynlut ïa ki sngi ki por ki jong nga. Nga la pynlut ïa ka jingdon jingem. Hynrei ngam shem, dei tad haduh ba nga shem ïa u Jisu. Nga shem ïa kane ka jingsuk kaba shisha jong ka jingim ka jong nga. Para, ha kane ka janmiet kaba mynta, lada phi kwah ban ïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha na u Jisu Khrist, ka dei tang bad u. Kumno phin ïoh pat ïa ka? Pdiang ïa u Jisu Khrist. Ngeit ïa u kum u nongpynim uba shimet. Kylla kaba mut noh na ki pop ki jong phi baroh. Lada don ki pop kiba rieh, ki pop kiba paw kiba phi la leh, phi hap ban kylla kaba mut. Namar ka pop ka pynjngai ïa ngi na U Blei. Ka pop ka pynjngai ïa ngi na U Blei. Ka pop ka pynjngai ïa ngi ban ïohi ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Ka pop ka pynduh noh ïa ngi ban ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Namar kata lada phi kwah ïa kane ka jingsuk, ka dei ban kylla kaba mut na ki pop ki jong phi. Phai noh sha u Jisu Khrist. Im ka jingim kaba thymmai. Trai, un ai ïa kane ka jingsuk ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Wat nym klet sa iwei, ngan ong kaba nang ïa rwai. Wat nym klet sa iwei ba ngan ong ïa phi ka long. Kynmaw ïa kane kawei, u don uwei. U don uwei uba kwah ban tuh noh ïa ka jingsuk jong u Jisu Khrist. Don tang uwei u jingthaw uba kwah ban tuh noh ïa ka jingsuk jong u Jisu Khrist na nga bad na phi. Ba uta u dei u Soitan. Uta u dei u Soitan. U don mynta ha kato ka jaka kaba phi ïeng. U don mynta ha kato ka jaka kaba phi shong, ba kwah ban tuh ïa ka jingsuk ka jong phi. Kwah ban tuh ïa ka jingsuk ka jong phi, namar um kwah phi ban ïoh ïa ka jingsuk ka jong u Jisu Khrist. Namar shisien phi ïoh ïa ka jingsuk jong u Jisu Khrist, phin ym kwah shuh ïa u Soitan. Te ka dei une u nongshun u don bad nga bad phi ban tuh noh ïa kane ka jingsuk ka jong u Jisu Khrist. Para, ba lah ban ïarap ïa nga bad phi ba ngin jop ïa une u bymman uba tuh ïa ka jingsuk jong nga bad jong phi ruh, dei tang u Jisu Khrist. Tang u Jisu. Para ba ïeit, ïa kane ka janmiet kaba mynta, phin rai mo kane ka janmiet ba ngan bud noh ïa u Jisu Khrist. Ka pyrthei ka long tang shipor shisha ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Ka long shisha kaba dap da ka jingshukor ïa ka jingim ka jong ngi. Ka spah ka shukor, ka jingdon jingim ka shukor. Baroh kaba ngi don ka shukor ïa ngi. Namar kim lah ban ai jingsuk. Te phi la mad ne em ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Kane ka dei ka jingim kaba dap blei shisha, kaba dap biang shisha ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te phin ong mo, nga la rai ko Trai ban bud ïa me, ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei, ban bud ïa u Jisu Khrist, ban shem ïa ka jingsuk kaba shisha kaba u la tyrwa ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Para, hangno phi don ha kane ka janmiet kaba mynta? Para, hangno phi shong ha kane ka janmiet kaba mynta? Phi ïohsngew ïa kane ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei, wat pyneh ki dohnud ki jong phi. Wat pyneh ban phai sha u Jisu ha kane ka janmiet. Wat pyneh ban phai sha u ha kane ka janmiet kaba mynta. Wat pyneh ban pyntem. Kynmaw ïa kane kawei, Soitan u lah ban leh sa kawei ba kata ka long ban pyneh ki dohnud. Soitan pyneh beit ki dohnud jong ngi. Soitan pyneh ki dohnud jong kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Kawei kaba u Soitan u isih bha ïa ngi kata ka dei ngi bud ïa u Jisu Khrist. Kawei kaba u Soitan um kwah ïa nga bad phi ka long ba ngi bud ïa u Jisu Khrist. Ngi khlem tyrwa ïa ka jingsuk kaba ngi lah ban ai. Ngi tyrwa ïa ka jingsuk kaba u Jisu u lah ban ai. Bad lada phi la ïoh ïa ka jingsuk ka jong u Jisu, ngan ong para, phin ym babe. Phin ym babe da lei lei ruh em. Un ym pynbabe ïa nga bad phi. Haduh mynta nga la ïaid ïa kane ka nga ïashem ïa u Jisu Khrist, ym pat pynbabe khyndiat ruh. Ym pat babe khyndiat ruh haduh mynta bad u Jisu Khrist. Nga mad ïa ka jingeh kaba bun kum u briew ha pyrthei. Namar lada u briew bym mad jingeh sha pyrthei, u briew ba la ïap. Katba la ngim ha pyrthei ngin ïa mad jingeh. Phi kwah ban lait noh na ka jingeh jingeh, sdang ban ïap noh. Namar ka pyrthei ka mad na ki jingeh, na ki jingeh leh. Hynrei nga ong ïa phi, u Jisu u tyrwa hapdeng jong kine ki jingeh kiba kum kine. Hapdeng ki jingeh leh kiba kum kine u tyrwa ïa ka jingsuk. Don napdeng jong phi ba la jngai noh na U Blei. Don napdeng jong phi ba la im syrwa bad ka pyrthei. Don napdeng jong phi lehse phi la pynsngewbha ïa lade bad ki jingbam ki jingtih jong kane ka pyrthei kiba pynsngewbha ïa U Blei. Bad phi la duh noh ïa ka jingsuk. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, myntoi aïu ban ïoh ïa ka pyrthei hynrei ngan duh noh keiñ. Ngan duh noh keiñ ïa uta uba long ka jingsuk kaba shisha ka jong nga bad ka jong phi. Nga la rai ban bud ïa briew, ban ïa la ka diengphna. Lehse ïa phi don kane ka jingsngewkhia ka dohnud ka jong phi. Lehse ki jingpang ki la pynduh noh ïa ka jingsuk ka jong phi. Lehse ki jingeh ki la pynduh noh ïa ka jingsuk ka jong phi. Lehse ka pop kaba phi leh ka la pynduh noh ïa ka jingsuk ka jong phi. Kane ka janmiet nga kwah ban ong biang sa shisien, to wan bret ïa kita ha u Jisu Khrist. Ym dei ba phi bret ha ngi. Kynmaw, ngam lah ban kit ïa ki pop ki jong phi. Ym don uwei ruh u briew ba lah ban kit ïa ki pop ki jong phi ha pyrthei. Wat pyrshang ban kit pop briew lane jong kiwei pat ha sla pyrthei. Ym don. Ym don, ka Baibl ka la ïathuh, ym don. Namar baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Tang uwei ba lah ban kit ïa ka pop ka jong nga jong phi, u dei u Jisu. Khlem phla phi hano hano ym lah ban kit ïa ki pop ki jong phi. Namar ka Baibl ka ong baroh ki la leh pop, ki la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Don tang uwei ba lah ban map ïa ki pop, bad uta u dei u Jisu Khrist. Namar kata lada ka pop ka la pynduh noh ïa ka jingsuk ka jong phi, kane ka janmiet, kane ka janmiet kaba phin bret sha u Jisu Khrist. U ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ïa ka jingkit. Wanrah ïa ki jingkit kiba khia ki jong phi ha u Jisu Khrist. U ong, ngan pynjem ïa ki. Ngan pynjem ïa ki. Lada u Mynsiem jong U Blei u kren, u kyntu, u ktik, u ktah ïa ki dohnud ki jong phi kane ka janmiet, kane ka dei ka por kaba phin aiti ïa lade ha U Blei. Kane ka dei ka por, nang ko Trai, nga pyndem rit ïa lade ha me. Namar u Soitan u pyneh ïa ka dohnud. U Soitan u pynjngai. U Soitan u pynjngai ïa ngi na U Blei. Hynrei u Jisu Khrist, Jisu Khrist u kular ïa ka jingsuk. U kular ïa ka jingsuk ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Nga la khot jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la khot jingmut ban bud ïa u Jisu. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Nga la khot jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la khot jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la khot jingmut ban bud ïa u Jisu. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Katno ngut na ngi ha kane ka janmiet kiba khot jingmut shisha ban bud ïa u Jisu Khrist? Ban ong, ko Trai, la kiwei kim treh, ngan bud marwei ïa me ko Trai. Ngan bud ïa me ko Trai, la kiwei kim treh. Ngan bud ïa me ko Trai, la kiwei kim treh. Oh, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien ko Trai. Nga marwei ngan bud, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. bun, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Shadien, shadien ka pyrthei ha khmat ka diengphna. Shadien ka pyrthei ha khmat ka diengphna. Lehse ka don ka jingkren jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa phi. Hynrei lehse u bymman u pyneh ïa ki dohnud ki jong phi ban phai sha U Blei kane ka janmiet. Ha kato ka jaka kaba phi shong, ha kato ka jaka kaba phi shong, phi ïeng mynta. Ïakren bad U Blei, ban ong, Blei, nga la kut jingmut ban bud ïa me naduh kane ka miet kaba mynta. Nga la kut ban bud ïa me ko Jisu naduh kane ka miet kaba mynta. La kiwei kim treh, la i mei i pa im treh ruh, nga te ngan bud ïa me. Namar ngan buh ïa ka pyrthei shadien, ngan buh noh ïa ka diengphna ha khmat. Ngan bud ïa u Jisu, ngan bud ïa u Jisu. Jingmut ban bud ïa u Jisu, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Jisu u ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïehnoh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma ha phi. Namar kata to wat khuslai lymne wat sheptieng, ong u Jisu Khrist. Ka don ka jingsuk ha u Trai jong u Jisu Khrist. Katno katno pdeng jong phi kiba kwah ïa kane ka jingsuk kaba shisha? Katno pdeng jong phi kiba wad ïa kane ka jingsuk kaba shisha? Phin shem tang ha u Jisu, para. Phin shem tang ha u Jisu Khrist. Kane ka janmiet kaba mynta, ngin ym pynslem shuh ïa kane ka por kaba mynta. Ngin ïadem sha u Trai ïa ka jingduwai, ngin aiti ïa u Trai ïa ka jingduwai. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, la phi dei ki shakri ki jong U Blei kiba don ha kano kano ka jaka kaba phi shakri ïa U Blei, lane kano kano ka balang kaba phi shakri ïa U Blei. Kynmaw, ka jingduwai ka jong ngi ka leit sha U Blei ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka jingduwai, ka jingïasaid ka jong ngi ka dei ruh na bynta kiwei. Nga kwah pynduwai lem na bynta kito kiba pat pdiang ïa u Jisu Khrist, khnang ba kin ïaithuh ïa u Jisu, khnang ba kin ïoh phai sha u Jisu Khrist. Namar ka u Jisu shuwa ba un leit noh nangne na sla pyrthei, u la ai ïa ngi ïa kane ka bynta, u la ai ïa ngi kane ka jingkitkhlieh ba la ïalap ïa u Jisu Khrist. Ngi la ïalap ïa u Jisu haduh mynta mynne. Ka daw ka dei namar ba u phah u Jisu, ym dei ba phah mano mano. Ym dei ba phah mano mano. Ym dei ba phah ki pastor ba la ïalap, phah u Jisu. U la ong te shuwa ba un leit noh nangne na sla pyrthei, u ong, to khie da leit noh ma phi. To da pynlong synran, u ong, to da ïalap, da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ha khmih, ngan long ryngkat lem bad phi. Ngi ïalap ïa u Jisu Khrist namar u phah ïa ngi ban ïalap. Ym dei ba phah mano mano. Ba ngin ïalap ïa u Jisu Khrist. Ba ïa kata ka shnong kaba pdiang ïa ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ki. Hynrei kata ka shnong kaba kyntait noh ka ktien ka jong U Blei, u ong, kynther noh ïa ki dohmet na kata ka shnong. Hynrei ngin buh ïa ka jingsuk ka jong U Blei ïa kane ka shnong ka jong phi kane ka janmiet. Namar phi la ïashah ïa ngi ba ngin ïa pyrta ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ka jingsuk ka jong U Blei kan long bad phi ko ka shnong ka thaw, bad phi rangbah shnong, bad phi ki nongshong shnong baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki samla. To nang san, to nang kiew, to nang roi kyrhai, kyrhai, te ma wat kane kawei, wat nym klet, wat nym klet ïa u Jisu Khrist. Kam myntoi phin don ka spah ka phew, phin myntoi phin don ka jingdon jingem. Myntoi. Ha kawei ka sngi hap leit sha ka hynriewphut baroh. Phi riewspah, phi duk, phi nang phi stad, phi nang phi stad, ha kawei ka sngi phin hap leit sha ka hynriewphut. Lada phi leit ka hynriewphut ha kawei ka sngi, kam kut tang hynriewphut ka jingim. Kam kut tang hynriewphut, ha kawei ka sngi phi hap ban mihpat, phi hap ban ïeng ha khmat ka khet bishar. Lada U Trai un bishar ïa nga bad phi kata ka sngi, phin ïeng hangno? Phin leit sha ka jingsuk bymjukut ne phin leit sha ka jingkordit bymjukut? Kumba nga sdang mynne ngan pynkut ïa kata. Phin leit sha ka jingsuk bymjukut ne phin leit sha ka jingkordit bymjukut? Ka rai ka shong ha kti jong nga bad jong phi. Ym lah ban pynbor, ym lah ban pynrai mano mano, ka dei ha kti jong nga bad jong phi. Phi pynneh ka dohnud, phin leit sha ka jingkordit. Phi pyndem ha u Jisu Khrist, un ai ïa ka jingsuk kaba shisha. Para, para, nga khot biang sa shisien ha kane ka janmiet. Ym dei sha nga, ym dei sha ngi, sha u Jisu Khrist. Hangto jaka ba phi don, hangto jaka ba phi ïeng, hangto jaka ba phi shong. Trai Jisu, nga donkam ïa me. Namar ngam kwah ïa ka dujok, nga kwah ïa ka bneng. Ngam kwah ïa ka ri jong ka jingkordit, nga kwah ïa ka ri jong ka jingsuk. Namar ka bneng ka dei ka jaka kaba suk. Tang u Jisu ba lah ban ai ïa kata. Ko Trai, nga donkam ïa me, nga pdiang ïa me, nga ngeit ïa me. To wan ha ka jingim ka jong nga, ai ka jingsuk ka jong me. Tang u Jisu long ka jingkyrmen ha ka jingim jong nga. Jisu. Tang u Jisu, Jisu long ka jingkyrmen. Phi ïoh ne em ïa kane ka jingkyrmen ha u Jisu Khrist? Phi don jingkyrmen ne em ka jingim jong phi para? Phi don hangne ka jaka mynta. Don jingkyrmen ne em phi kiba shong ha ki dukan mynta? Don jingkyrmen ne em ba phin leit jabieng? Don jingkyrmen ne em phin ïoh ïa ka jingsuk? Ne phi dang don ha ka jingartatien ne? Nga kynmaw nga kylli iwei i longkmie ba la long Khristan. O ba la leit long ba la long mynta kum ka longkmie balang. Kylli i nga ong da leit nangne pyrthei phin leit shaei ko? Ïa te ngam pat tip phi bah. Ngam pat tip phi bah. Ko jinglong Khristan jong phi kumno kumta phim pat tip phin leit shaei. Phim don jingkyrmen ïa u Jisu phi la ngeit kata. Phi long Khristan nga la long kano snem la 40 snem 30 snem ïoh. Te ruh pat don jingkyrmen ban leit jabieng. Kata ruh pat don jingkyrmen ïa ka jingsuk. Ïa don lehse na pdeng jong phi kiba long kumta. Kane kane ka por ba phin pynthikna ïa lade. Ba nga don ïa ka jingsuk, nga don ïa ka jingkyrmen, ïa ka jingsuk kaba shisha ha u Jisu Khrist. Jisu, tang u Jisu long ka jingkyrmen ha ka jingim jong nga. Baroh ki jingailut ka lut, nga kyrmen ha ki kti jong phi. Namar me ha ka mon jong me nga la ïoh. Namar dei ha ka mon jong me nga la ïoh, Jisu. Tang u Jisu long ka jingkyrmen ha ka jingim jong nga. Trai ngi ainguh ïa me kane ka janmiet kaba mynta A Blei ba ïeit. Ngi don ha kane ka shnong kaba ïeit ko Trai ba ïeit ka jong me. Ki don ki mynsiem kiba kordor A Blei ha kane ka shnong kiba ïeit ïa me. Ki don ruh lehse A Blei kiba la jngai noh na me. Ki don ruh lehse A Blei kibym pat ïashem bad me ha ka jingim ka jong ki. Ïoh lehse ki don ruh A Blei ba ïeit kiba lyngngoh balei kine ki briew ki don ha kane ka jaka. Ko Trai ngi ainguh ïa me namar ngi don. Namar me phah ïa ngi. Me phah ïa ngi. Me ong khie leit kein sha ka pyrthei baroh. Bad to ïalap. To ïalap. To pynlong synran. Kmie. Ba long ryngkat lem bad phi ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai. Kane ka jingkular kaba shisha ka jong me ka ïaineh bad ngi. Ngi don ha kane ka shnong ha Mawlyndep na ka jingsngewnguh ïa me ko Pa ba ïeit. Ïa kaba me la plie ïa kane ka jingkyrkhu Blei ka jong me. Ïa kaba me la btin me la ïalam ïa ngi A Blei ban don ha kane ka jaka ko Trai ba ïeit. Ngi ainguh ïa me ko Pa ha kane ka shnong. Namar ba me don ha kane ka jaka A Blei ba ïeit. Ngi ainguh ïa me, ngi thung siem ïa me ko Trai ha kane ka por. Namar ba me ong ïa kane ka kyntien. Hangno, hangno haba phi leit. Ïa kata ka shnong kaba pdiang ïa phi. To buh ïa ka jingsuk ka jong nga hangta. Hynrei kata kaba pdiang to kynther noh ïa ki dohmet na ki. Blei ba ïeit ngi ainguh ïa me ba ka shnong Mawlyndep ka pdiang ïa ka khubor ka jong me. Ka shnong Mawlyndep ka pdiang ïa ka jingïalap ïa ka ktien ka jong me. Ba ngi buh ïa ka jingsuk ka jong me ha kane ka shnong. To long ma me u syiem jong ka jingsuk ban synshar ïa kane ka shnong. Ai jingstad ïa u rangbah shnong. Ai jingstad ïa ka executive committee jong ka shnong. Ai jingstad ïa ka seng samla shnong. Ai jingstad ïa ka seng kynthei shnong. Ba kin ïatrei lang A Blei ba ïeit na ka bynta ka burom ka jong me. Trai, ki don ryngkat ne ki kynhun balang kiba pher pher kiba don ha kane ka jaka. Kiba hikai ïa kiba ngeit kumno ba kin ïaid ka lynti kaba dei bad me. Kiba hikai ïa kiba ngeit kumno ba kin ithuh ïa me A Blei. Kiba hikai ïa ki kumno ban ïoh ïa kata ka jingim bad ka jingsuk bymjukut ka jong me. Blei nga duwai ba men don ryngkat lem bad ki. Blei nga duwai men ïalam ïa ki. Blei nga duwai men pyndap ïa ki da ka bor ka jong me A Blei. Ba kin ym duna noh A Blei ba ïeit kiei kiei baroh. Kin ïoh ïa ka jingsuk ka jong me A Blei ba ïeit. O Trai Jisu ngi ainguh ïa me. Nga la wad ko Trai ba ïeit ïa kane ka jingim. Nga la wad ko Trai ba ïeit ïa ka jingsuk jong ka jingim hapdeng ka jingjynjar. Nga la wad A Blei ïa ka jingsuk kaba shisha hapdeng jong ka jingpang. Nga la wad A Blei ba ïeit ïa ka jingsuk kaba shisha hapdeng ka jingtynjuh ka jingeh jong ka jingim ka jong nga. Hynrei ngam shym la la shem, A Blei baieit. Ka pyrthei ka tyrwa hynrei ki long shipor. Ka pyrthei ka ai hynrei ki long shipor. A Blei baieit, nga shem dei tad haduh ba nga shem ïa me. Dei tad haduh ba nga ïakynduh ïa u Jisu. U ai ïa ka jingsuk kaba ne junom haduh mynta mynne. Ba kane ka jingsuk ka jong me, A Blei, ka ri jai jai ïa ki dohnud ki jong nga. Ba nga lah ban ïaineh bad me haduh mynta. Blei, nga ïeng ha kane ka jaka, ngi ïeng ha kane ka jaka na ka bynta ka burom ka jong me. Trai, long ma me u jingduh u shanduh jong ngi, A Trai baieit. Nang ïa ïalam ïa ngi, nang ïa btin ïa ngi katba ngi nang leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ïalap ïa me, A Blei. Nang ïa btin ma me ko Trai na Mynsiem jong me. Ba ngin ïalap da ka jingshitrhem. Ngin ïalap, A Blei baieit, da ka dohnud kaba shisha. Ngin ïalap baieit ïa ka jingshisha, A Blei, ngin ym lehraiñ. Ngin ym rieit. Namar ba ngi tip, A Blei baieit, ïa kawei ka sngi ngan hap ban ïeng ha khmat jong me. Lada nga len ïa ka ktien ka jong me, me ong ngan len ïa nga. Hynrei Trai baieit, nga ïeng ban kren baieit ïa ka jingshisha ka ktien ka jong me. Ngam compare la ki sngewsih la ki sngewbha. Hynrei lada ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ka jingshisha ka jong ka, kata ka pynhun ïa ka mynsiem ka jong nga. Ba kata, Trai, ka pyndep ïa ka jingthmu ka jong me, A Blei. Ngi aiti, A Trai baieit, ïa kane ka por kaba dang sah ha me. Ngi aiti ïa kane ka jingshakri kaba dang sah, A Blei, ha me. To nang ïa ïalam, A Trai, na u Mynsiem jong me ko Trai baieit. Khamtam ïa mynsiem kiba kordor, kiba pat pdiang ïa me, A Blei, wanlam ïa ki sha ka hima ka jong me. Na ka bynta kiba ngeit pat, A Blei, lehse ki la jngai noh na me. Lehse ki la jngai noh na ka balang kaba ki don. Ai ba kin ïa phai biang, A Blei baieit, sa shisien. Kin shakri ïa me hangta. Kin ïaroh ïa me hangta. Kin dem ïa me hangta. Ryngkat bad ki nongïalam kiba don hangpoh, A Trai baieit. Ryngkat bad ka balang hi baroh kawei ko Trai baieit. Namar kawei ka sngi ngin ïeng ha khmat jong me kum ka balang ko Trai baieit, kaba la siewspah da ka snam ka jong me. Sngewbha ko Trai baieit, kyrkhu ïa kane ka por baroh. Ïa ai ïa me ka burom, ka jingïaroh bad ka jingnguh. Ïa kine baroh ngi duwai, ngi pan ha ka kyrteng Trai uba nongsiewspah, u nongpynim jong ka jingim ka jong ngi. Naduh mynta sha ki bymjukut la katta. Amen.